Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka singkan thei nong khairim nong thamai kira penlong ka free medical check up ni ka jing sumar nak benta ki pat ba ka bela penlong ha ka hol jong ka dot bash nong khairim ya ka ni ka jing sumar la snok tilang da ka singkan thei nong khairim but ka district medical health officer ka nong thamai urban health center but ka nigrims haba yo banekran but ka doctor si nong bri president singkan thei nong khairim kre thu ba ka thong ka long ban pen sngu thu ikinong shong shnong halor ki jingja ba khala kabajia hakashnong ka thau ban sngo thu e ka kwat ka khya kale thu ba ki long kmi ki sngo khya halo ka jingjele ki drok bat ka ba kong san ka long ban a jing shai bat jing sngo thu le pai ki habret bat ki samla halo ka jingma jong ki jingdi ban bu aj ba kin sngo thu le pa nadu menta ya ka jingma jong udrok bat ki jingdi ban bu aj Kaya ka pelong ya ka singkan thai bakan pelong ya ka check up medical check up. Ha jing ka banongkong ka ba ka jing thumu ka banongkong ka bangi kwa ban pelong kani ka medical check up ka long ba kala don shibon kani ka jing ka jing chia ka shnong ka thau ka ba mim ita kala don kam yang ni bangin om tang ban ya ka dawai shaki para shnong para thau henry ka bakham don kam ko nong ka jing shai ka jing sung thu chapang ki jing chia ki bangi don hangani ko ka shnong jumi ban sung thu ya ka jing pot ki jing khia ka ba pyang bakham tam ba ki nong shong shong kin sung thu ba ki ki kam ki bangi de ban le ba ki bangi la ban kya leng ba ka awareness program ka bangi yo leng ba ki doctor ba ki health personnel kata ka de jing thumu bong san Benar. hoi kata kin phi ka ka bangi snuk khia tham tam kum ki long kemi ni ya ka ni jing chale ki drugs ban i yo ru ba ka shnong ka tha chung ni ru kila chale hadu kata ka ba ba ka ba ngimla ban don kanu ka solution kuman ong no nakaliang sarkar kila i persang nakaliang ka ni don ka BDP shnong thau banya check ikani henry ka bakong san ka bangi sngo ba ka badon kam kalong ba in ya ka ni ke jing shai ke jing sung thu ya ka yaki samla jungi ki heparit jungi bakin kyal lai dieng lai mau ya ka ni ka yaki ni ke jing di ki bas new ki ba pens new ya ka met ka phat jungi naktakadaw ni snowdon kam ba health awareness program kalong ka badan kam bangin rat dengkong ya ka ni ka drugs lani kini jingdi iba penbuat iba pensniu ya kamet kapat jong kinong sinong jong
kalau kini ka program ka bangi pelong nongkong ni kontak di district medical health officer ki bala aipor yang ni bangin yasnok tilang mat ka health center ka nongmai public health urban public health center hang but kadai ka kecing kersan borba trong kani ka center bangila ban penya kini program henry nomor kani ka public health center ka urban public health center bangi yo ni nongmai ka bangi sutanat ka nongba u director ni krim la pha ki doctors langut sangut ki doctors ban wan ban ai jing smart ini rengkat pat ki medical personnel tangkata ki la ai ru ini ya ka kumno ki pensutu wa ka shnong ka thau ka di ban penne e ki jing khoi jing suba ka jing internet ki ai bat ki jing thung ki plans ki ba ngin pen internet ya ka office bat kham tam ya ki dustbin ki bangi de ban le khut naman ngitip ba ka jing le khut ka de ka panong kom mangin yo ya ka jing khut jing ya komadan ka kentien ko ong next to godliness cleanliness is next to godliness ho ni tip ba ka seng long kami ka de ka seng ka baklan hang ni ha bo no yam ban ni don ki buon chat di program ki bangi pembek ka seng kinti ni ka we na kita ka long bangin let na ka we ke tliu ke ka we tliu yen ban ai counseling ya ki kami ki pa ba kham tam ni kun samla halon ke jing snew jong kini di jing di ai henry hadu mentang nimpat don kanu ka jing thmu kum ka seng long kami hi bangin bu ya ka kita gi shelter home namar ba ni sumthu ba na dangile ya ka kam kadon kam sibon ki resources ki ba ni hap anda ya tri shitom ban ya snok tilang bat ka sarkar ban ya snok tilang bat ki nong shung snong baro ki ho kita ka di jimut ka ba ka ba nila ban perkhat hadin hawut nang bangin la ban ai ka jing yaram ka ba kham hajan ka ba kloi na ka benta ki khun samla jungi ki balangop hagini ki jingdi ki basniu bad ni kermen ru ba kum ki kemi ki ba don hajan barbor ki khun ki la ban ai ki jing sneng jing krau ki nadu na yeng asem bad kum chu ru hasnong da kata khadika ka bangi ni kemi lenti ba ni kermen bangin sala ban le adina